Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Meghalaya kalawan hakadan ka Trai do haka Performance Grading Index PGI 2.0 report jong usnam arhajar arpulai arpusau kabalapalai dakat puli puthi haka sngibalang ka khat phra tarik jadiu arhajar arpusan katba ka chandigat kalawan haka kerdan bah khle do ka Performance Grading Index kadai kabalapan mi dakat puli puthi ni Ministry of Education ke Sarkar India bat kelas dang ha usnam arhajar khat nyo arhajar khat phra ban pet ya kerukam trikam ki skul habaro ka wekari India ka PGI ka bishal banya ya kerukam trikam ki skul lakalong haga jingbiang ne jingbombiang haga jingte ki ying skul lakalong ki classroom ki jakalet shabar ka jingdon ki umbam umdi ki bakhot ki boarding electric ki library ki sport ki uniform ki khana skul nangta ka jingbiang ne jingduko ha kerukam trikam ki skul ka jingdona ki khana skul ka jingbomla ban ai ka bha pisa ya ki skul bat ki we ka Chandigarh kala yo hadu hanyo spa lai na ka 1000 point ha ka PGI dak ba poi sha ka thop baningkong ka balatip kum ka Prachesta 1 ka bala yo hapdeng ka hanyo spa iwe hadu hanyo spa 100 point kidon shipotali ki jila bat ki Union Territory hapo kari India ki bala yo hapdeng san spa prapwe ban 100 spa prapo point bat kini kidei ki bala poi sha ka kerdan bala khat Prachesta 3 ki bakan thop ya ka Punjab Delhi Gujarat, Odisha, Kerala, Dadra Nagar Haveli and Daman Diu, Haryana, Goa, Maharashtra, bat Rajasthan. Katba ka Meghalaya kalayo South Pa akat nyo point, bat kahap hapo kathup baladip kum ka Akanshi 3, hapadeng kijing yo South Pa iwe hadu South Pa handu point. Kiwe pat kijala bat ki Union Territory ki badang don kam Shibun ban Punbhai ka Puthi, Kilong ka Telangana, Assam, Jharkhand, Tripura, Manipur, Chhattisgarh, Bihar, Nagaland, Mizoram, bat Arunachal Pradesh, kibala hap hakathop Akanshi 2, kibayo South Spa handupwe hadu Sun Spa arpo point. Katba kibayo hakakadan kaba kham hapadeng kilong ka Puducherry, Himachal Pradesh, Andaman and Nicobar Island, Tamil Nadu, Karnataka, Lakshadweep, West Bengal, Madhya Pradesh, Sikkim, Uttar Pradesh, Jammu and Kashmir, Uttarakhand, bat Ladakh. Kini kidei kibayo sanspa arpwe hadu sanspa prapo point kibahap hagathop Akanshi 1. Laban kedo bakajing poi ke Meghalaya syakadan bashatrai do haka PGI kadai le se namar kajing buon ki skul ki badan buon teli ki thop ni ki kerdan hawe ke ying skul kita kilong bhagawe ke ying skul ki dan ar teli ki jaj skul kata ke SSA bat ke deficit bat ki we kabawan ra kajing deko haka rukam pentri kam ban ai ki scheme ni ki jingrap ka sarkar kadang ya le hadu menta ban bu no tang ka we ka skul haka we ka ying skul